Kajing mi kijing keno na kaseng New Trap Youth Council HYC ba kajing pentrai kam ka sarkar jalaya ka drug reduction elimination and action mission ka dream project kalong ka bam saiso bat ko syukut tangha kijing yalang kala penlong yo ba Francis Karshiyeng mission director ban ai kijing pensyai halor ka ni Habakran sikilat pathai kubor hakanok pai Sngi jong ka arpo hundred regular arja arpusan uba Francis ulaong bagajing kerni how drugs kadai ka belayat lebon snam mat kadai halor kini ka mat baka sarkar kan sa tau ya ka dream nalor kata ulaong ban wanra kajing kala omla tang hapo Sngi hendrai dan kambun kilat kilenti da ka bapenpau bagajing penlong jong ka kenhon ya kijing yalang kadai ban penklan kajing dai hapadang jong ki bat ki kenhon baper kenang bakin la ban ya le persya yau new jing di ubas new wa benong ma kani kajing kerni jong drugs mentah kalaya labun snam kamde ka badang sedang benet kamde badang sedang mencisi kalaya labun snam de ka sarkar kalayu ya kani ka problem de na kata-kata ka sa tau ya kani ka dream mission ndrei ka ba Shillong Borok kata naduk senam arpulai hadu uni arpusau hadu benai Oktober arpusau kidon ki officers kiba penyak ya kan ni kiba trei kiba penyak ya kan ni ka ya ka office te ka klem beki ki bun kam hala ka jong ka kamru te ka klem la penyak tur bahas kemal te mentang ala join menga dengan la song thai ma join menga ka ni ka kam mentala sau benai sanai te ngai i na Meghalaya kata senam mla hapo Sngi bagi wanla ka jingkala ndai kidon ki bun kilat ki lenti bagi ni te ka bokongsan ka dei bagi don ki je dei bat ki shnong ki thau ki sengsamla ki VDP ki school ki college bagi la man penpur ya ka jingsawa jungi ka jing awareness campaign jungi na persya you drugs te kini ki Sngi ni persyang man pelong suah kita ki jingalang kita ki jingalang kilong ban penklan ya ka jinge dei ka jungi bat ki shnong bat ka community bat ki brio bat salansat lada ki di container lada ki samlana ki shenrang ni ki rongba ka bakongsan ngi dei ban don ka jinge sothu swa man pen sothu ya ka jingmut yu jingthmu yu jong sarkar te ka sarkar ka dei man ka thmu man rat Dyngkhong ya uni yu te ka ni jing rat Dyngkhong kan chimpor tang maka bakongsan ka dei banginnya te banginnya don suai kata ka jinge sotu bat gidi de na kata kada mangi sapulong suai kini gijala klam gijinge sotu klam gijing pin itu yagi isnong kitau sabang ka mission jong ka dream te kini kinong sotu te menta ba suki kini ka jinge sotu kalawan jinge kikam gidang ya ki bon ki brio kim tip ya ka plan jungi ka don ka strategy ka ba biang ba kawan pet kawai kaliang nak kaliang pulut kawai kaliang nak awareness kawai nak kaliang ke rehabilitation kini live teli subject ki hab ya mir lang ki hab ya day lang nang tangin sa yo ayuso habatin pet bahagi ki shop ka shop plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka Sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya